uba peningkrau borden karjaran ubade UMDC jong kamau kerwat constituency ubade ru UEM KJDC minta kasni akan riu terek unok pra ajabsan ulayo pan penskem ginong kitkam batama jong ka sinjuk rangba shnong hima nubo sopho simshim agajeng elang belalong haplau jong ka dorbar hall rangbalang Southwest Kasil District. Ginongkit kamba thamai jongkat senjuk rangba ashnong hima nubo sopho simshim uba Boxstone Thongni kumu chairman uba Ferdinand Emyong kumu secretary uba Shining Star Lingkoi kumu treasurer uba F Nongrum kumu advisor haringkan kiwede kinongkit kam bahakmat bat ki executive member kiblasha pinskem hakani kesngi asaki da ka jingidon lang ki soda bat ki secretary shnong ki lingdo bat ki riu rangba jong ka hima nubo sopho simshim Git kam ki patmai joka nega sunjuk ki rangba shnong hiba dobo sopho simship la penskam ban penkubor ya phi ban aibor ya phi ban nangni shakmat kin shem ya nega chikitli ban yalam ya nega sunjuk ka sunjuk ki rangba shnong hiba nobo sopho ban kit ya ka kya ka shon ban kit ru nam ta ka jing bha joki pajba joka dong ka than hapo joka nega hima tinga shim ya nega kabu ban penskam ban IT ban aibor penkubor kubor ya phi ban nangni shakmat dadu ta ka sni kin shim ya nega chikitli ya nega nangkor ban kit ya nega nangkor ka bha nam ta ka jing bha jong pajba joka nega dong ka than kublai shibun kublai shejargo the key ki bet anong ye phi hangte hajrong du ka bet hai kasan shan himar ka bet re lada nangni na po kala kan riang lapa kala sniudur lupa hangte hajrong lu kan sniudur ka chu tika e ka bang akwa banong ba kalong ba banwan ra te phi ya kata ka mensim ka jingetli ka don kam ya ka jingetrelang na du na phi ki snong ki ba fer kinong yelam snong mla banlen ada pidon ke jinga per let's say haki san mo haki seng san perthai let's say haki rokom perkat rokom jopi mla lele kan mau ini no kita baro la de protection la de lakut ka thong ka bangi idon baro kalong ba kung ki dong lam idon ye ka thong ban ai ka jing shakri ka ba hok ban ka jikr khu yu pai ba kata ka de ka thong ka chu nyila ban ya tai nyila ban ya khlu ki dong dim let's say hak protection tang mat lakut ila penkut nak kamdei banong mau jentut banong jingtim nam ta ka jing pha jong pai ba jong ka dong than hai snam ji papier gide bandan ka jing trelang kantang yewa nga supwa ban kentu ye phi kumne ko ki nong ram jong ka senjuk ki rang ba snong naga ka hima nobo so simshim trei daga jing trei daga jingkitli nang ba ka e ka phi bu kan poi sa ka thong ka phi thrang mana kenturu khdiat abang idon ye usim ngai ba usim ru don ye ka jingkitli ban wara ye ka jingbha ye ka hima nobo sopho nga karpat ba pindon ka jing trilang kamdei bandon ka jingele markenti la bandon ki jinga pher nga ngari ubriu ngau ye phi ngai thu ba namda ka jing bha jong pai ba lada kam kta ya kan nongrim jong ka hok bar ka jing shisha ngele katla katyai bania dei ban pin bha ban adjust ko ong thareng lajno stang lada kala kta ya kan nongrim jong ka hok bar ka jing shisha la kta ya kan nongrim ka pen kin riang na ka hok hi ngamla ban compromise bania pen hanrei katla katyai bania adjust nam ta ka jing bha i persyang hi ngam api tikataru ketika mensim ka bangakwa ba phi pindon persyang banwara ya ka jingitli haka nagi hima ka jong leng ba jo kinong lam snong di ba pher khandang ba kani ka snong kani ka dong thang ka jong kini ki snong ki thau ka jong in i shisha baka don kata ka jingitli baka don kata ka jing buram markliang ban poi hi sa kata thong ka jingitli ro ka dong kam hi ka jing buram markliang la balen ka jing ya buram markliang phi pera gur ko perkat nga pera gur ko perkat tang bangi buram kamdei ban ong ba nga ngas ngum ta phi de ban ngum ta kata ka bakala falat phi kata ka de gur ko perkat jo ki komedes bala nga ngas ngum ta phi baro phi de ban le ta